ka bluebell ar sangma den bakalayo e ka jingjob muna ka sngi ka ba ar jong kani ka tayo balala aka election sitang samoy jong ka chokpot constituency assembly aka lai tarek unaitung kalbam smai no kum ka MLA aka ying dor ba thawan ya ka bluebell lapan bam smai do lampang UAT mandal aka por khatwe sitang mastem ya ka bala sakhi de ki MLA ki bana ka liang sanchar kumjo katu kat nengot jong ka liang persya ka bluebell ka bala san snam ka karta ka bana ka sang congress ka dei ka nong mikmat mathma jong ka chokpot constituency pot ka longru ka nong mikmat ka basan na ki kan thai apo ka yeng dor ba thawan abai ekran bat kilat thai ku bor den bra dab bam smai kum ka MLA ka bluebell ka ong kimat ki bakong san bat ki ba khamat do ka banga dei ban kran bat ban tre kum ka nong mikmat ka dei ban pen beit no e ka jinglong ka jingman jong ka rilom garu kun thop ya constituency chokpot bat ka we ka dei bat ban panyo e ki surok kilinti ki babha ka bluebell kala ong ye kite ki artli ki mat ki bakongsan pakan sai kran bat ki mentri ki badai khmi namar kumbalong menta ka chokpot kanang duna shibon sha ki kampan roi ka bluebell kala ong ru kumba ki paitba ki lajet yanga ngantrei kerpang na kamenta ka roi ka par ngan persang ru manura ik samla ki balakeng atir sha ka jing em ka bathamai alor ka jing keno jing ki sengi badan hakaliang persya ka bluebell kala ong kamshim ladan kum kata ka jing keno bangala job da ka bor pisa